ki samla ki jongi hakini ki sngi ki yakun bat kadur kadar kapapau syabar tongin dia sedang dau persien kajing yakun kabajur kam tam kitu badang sedang ki samla la pendon kamlut ki jeng tak jeng pen don ki bala pendon kam dak dawai don ki bala pendon kam dak sabon don ki bala pendon kam hadu usok menken mate ngaru mati mencua kejing yakun kita ke symptoms jang ai ke badon cepo lek hakmat jang gayet ngia kun barkan ke kemut ngatip balai kendriang kan ke kemut don ki bakwa bakan jerong don ki bakwa ban kam rapek ke boong mengesha boy don ki bakwa bakan satedam bad don hiru ngamtip don em ki bakwa ban hingkmut bad kawai ne ki jing shisha jo jing im ka long ladang ngi la hun ne ka kmut em ko blai wai ka la sol fishibun ki jing hake dur kadar ka bingi samla ni don ki samla ki jongi ki sngi ni akun hadu usnyu lapan bun kampalat unusnyu ubangi ngidon don ki bakwa ban pensau don ki bakwa ban penstem don hi ki bakwa ban penli ru dang ki samlaru bad don ru ki bom suk syu hi lano ru kat basat yau nusnyu ru mwandur syu lano ru hadu dakajel ciu parlok samla jongi ngiyakun bat karong jong kasni do balai ngayong balai ngam saudo balai ngam li ai ku blai nok kendiat igi salun ha salun biang hitang kapisa mjulele ngila ban penlongkam hakini kisngi dan reke ke bangamut ban ong kalong kat notam kajing yakun kalong bat kabajeliu kabadon syapo jong kajungim kajungi kabakam kia kabakam kongsan kabakam jeliu kabakam kabakam syirke kadai kene kajing pusyara kabapau syabar kaburi ya kajing shron kabadon syapo hapdeng jong kajing tap kabapau na syabar kisamla ki jongi hakene kisngi ki yakun bat kajing leran ki yakun bat kajing leran marway kisamla ki jongi hakene kisngi ki yakun bat kajing lang marway ngalong marway tip balay ngadon hayiu badi pai mai bagi men bagi para dan rai ngalong marway ngadon sekolah college bagi parlok ki parajor dan rai ngalong marway loneliness wat langadon ya kasamla na wat usamla ru wat hadu hang taru pilong marway
samla ki jongi kia kun bat ka jing kenja kia kun bat ka jing sngosi bat don teng teng don mano rupatip bat kemla ban yatu hanoru kia kun bat ka jing leng ka jing pisa kia kun bat ka jing sngo kutlat ki bapi ong ngate ngampoi shu shanoru ngate ngampoi shu shanoru parlok samla ba iet jok nga jing shisha kalong pila bandai uai pila ban long ka ai Henry pim la ban lai na ki jingnya le hagi ni kisngi pila bandai ka samla ka batbit ban ruai pidon kasap pidon kabor pidon ka jing tbit pila ban long ka pau nam nakadong ba nakataing ka jongpi Henry ka jingnya le haga jing emru ka jur happy pila bandai ka sim jongke nong ruai ka pidon hakliar lum jong kanam ka pop diva jong ka pertai ka baloyok pediang bun teliki award batkin nominations hagarta ka ba arpuais nem ka kerteng ke jongka kalarung haga Hollywood Walk of Fame la nominate ya ka hadu pra teliki Grammys Award bat henriu teliki American Music Awards kala job hadu pra teli ki Billboard Award bat kum juru ya ka Millennium Award haus nam arhajar katan rio kane kan nong ruai ka bapong ya ka pansnyat jong ka nam bat ka buram ka sai madan ya ka di ka jingci sia dang step perngap kiwan kersiu tia yang tok kitiet ya ka jengkang jonga hatom demo bakane katei Hollywood kalong ke bangsur haduk kata-kata bat kiong yang bangalong ke don bok palat ngadai ka kelur ngadai ka sim jong ke percay Henry mano batip bangayam ngayam hakadonut bat ka mensim jonga bat ladam don ka bala jakno na ka jengem ka jonga te balai ken ki umat jonga ken syutut habangatia menmir ladang im don haga jengele kat ka buram jong ki Beatles haki por hendai the princess of the youth haka jingele haka jingem kikut haki patlun pai jama pilaban day unong ele ka sport subala poya klik du tenre ka jinglong rangli hiru ka jur pelat hapi pilaban day ubre ubastat Laban long lakat utau Voltaire jong ke France. Ubala jan penjot ya ke France da ke philosophy jong And lastly he became demented. But kanos ke baap ya ke ong ya kini kikentien. For all the money of France that you would give me, I would never again nurse another dying infidel.
Pila bandai unang penerki. Henry Marway piyam. Lada kajing em kam don hakajing ele. Kam Miss Indonesia kan penkut ika jing em kajongka. Hau telai pasi Jakarta. Bat ngin ya pelalai parlok